Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Hatu pikwa baki janjong pikin kuit ha penat kam da ka Oswell Soup hilaban yo na barok kidukan ka IZ Group of Institution Bangalore kadai ke college babhatam nagabanta ka jingkuli nursing but paramedical course hospital training hinyo scholarship but 6% ka kam haki hospital bahedo India but shabari na banta ka jingkuli ka jingseo ka paret but hila ban legu ban kuli da ka education loan hila ruban shukola ho number khandai nyo saw san riu pranot lani khandai pran riu license arn riwe khandai pra Ka New Trap Youth Council Soyong Circle haga arpu pratarik ujlio arajar arpulai kala mudoi syaga District Election Officer jongga East Khasi Hills District ka kong RM Kurba ka balong ru ka Deputy Commissioner jongga District da ka bakeno bala pendon kam yagi kena red haga por election haga jingya kren bat kilat pathai kubor hadian ke jingya kendo ya ka kong RM Kurba u President ka seng uba Burning Star Shabong ula ong baka seng kala IT da ka jingtho baga District Election Officer kan pha da ka jingtho syaga Election Commission of India bakamdei satya ban sya ya ki khenarit ki badang hapo khat prasnem karta ban sya pendon kam hagi kam election kam tam hagi rally bat ki jingya lang paj ba ton nakaliang jongi ka yuan hane nakala New Trap Youth Council Soyong Circle ngadai Burning Star Shabong Presiden juga New Trap Youth Council Soyong Circle pat kunju ki dekat juga natural Soyong Circle kebagiwan mentasni te kajingwan kenduk jogi mentasni kalong halor kanong rim i kenduk i Deputy Commissioner halor kanong rim ba kajing si menta jongki kenarit HWD bat ni election apo kamtam apo Soyong ke bangi i kran te kai ke bangi sokya do tata kalong ba kajing pendenkam jongki political party dan kajing pendenkam jongki kimi kipa lan neki balasan ya kinarit hari election iba kawara kai ka jingja ka bawas musi hadu tata balai ka ong kumta tengteng kinarit haka jing syat jongkit hari election tengteng sya janrat kali tengteng sya lembub haki bahe kawan ka jing musi bat kawan ka jing mensau nakata kadaw nakaliang jongi ni ngukya hadu kata ya ne ka benta tengi lawan ban kendu ya Deputy Commissioner benta kasni ban yakran ban bu da ka jing tho ba in penmi India kan HWD bat ka Election Commission ba ini kan ba yakinarit dai ban dai ban sya bakin sibenta hakikam election kamtam hagi rally dan kido ki meeting kabidai bat kam election te balai ngi pensong no rem ya kata kajing ujor kalong ba halor ka city jong ka National Commission for Protection of Child Right kane ka city kabala issue kabala tho dau chairperson house nam arhajar khanyo kala tho ki ka Election Commission ba ya ki kena red kamtam ki kena ki ba hapo khat sau snem dai ban ailat bakin cimenta ha election ha kam election la dai rally na dai ka meeting election na dai kino ki benta ha ga dai kam election kata ka dai ka we ya sakwai pat ka benta ka ba ngi pensong nong rem ka dai halor ka city ka ba nakaliang ka Election Commission kala pha sa ki baro ki political party sa baro ki Chief Secretary jongki Jalaba Fair bar kumjuru sa baro ki Chief Electoral Officer jongki district jongki Jalaba Fair bakala bu da kajing daki jing betha ba dai ban pendon kam ya ki kena ret ha ka kam election nomor balai nomor bakane kalong persya ya ka hok jongki kena kat kum ka Commission for Protection of Child Right 2005 te kajing tho jongi kalau kedai hok ta nong rem bat ikan tu ya Deputy Commissioner ba in simpia halor kane badang ne sahmat dai su ban pendon kam ya ki kena ret hakikam election kamtam hakipor ba election shit nomor bangelap ba kajing simenta jo kena ret hakipor election kawra ege jing skusi kawra ege jing mesau ba kebom internet nak kata tahu kalau kata no rem ngikan di simtasi din bangikan kumne ngilabu da kajing tho na ilang i Deputy Commissioner yang ba intikop ya kan deka complain jongi intikop ba ka Election Commission ba increment scam ba increment nang liang jongi increment scam ba nang liang isi do simkhia ba increment scam ru ba lada simkhia i Deputy Commissioner ba nakaliang ka Election Commission i kinarit umsa umna suban pendekam hakikam election